Kajong su ka ong ngakwa pasangian ong ka kontrak bayate bat ka company jong pi Henry usong jo ula paap yaka ula sei uke banyak hawai kerpang bat ka lapun uhante haying Henry don besim uhante ula hiarna ka jaka drodor jong ulawan wat ya ka jong su usong jo uong ha ka jong su kade ka bade jonga ula sei ka sati jingdang baru ai ha ka jong su Henry ka jong su ka kentat bensim hadin usong jo uong bali pimpediang to pediang ya kane ka sati lada pipediang ya kane ka sati kalong kumba ka briu ka banga it minshwa kan pediang yanga ula terwabi yang yaka kajong su ka banse bansim ya kata ka sati ula airu ka mobile haka banyo banyapun ula pa persat umum bati ya ukik ha ka jong su hadin ula mut bendok yaka Henry ka jong su ka kentaj bat ka mut ban phet no usong jo ulatan yaka bat uong kasin banengkong bangayu iya pi ngadang mut pi de ka jong su Henry hadup menta pikan pen pau ba pi de ka jong su ula pitar bat kenyat ya kami uong bali pikan pen pau tang kendiat ru yang nyele saying ka jong su ngan nyelam ya pi pin satib lut baro ba pi de ban lej bat ngamenta haba uhante ula wat saying ya ka jong su uklem lap shu haying ru ula len thau ya kitar haying da ka jingdam haba usong jo ulawan buno ya ka saying klaken mau ya uhante klapun ya uhante uong sya e pija kajung su go ong ngan le saying jong kajung su menta rengkat bat usong jo map ngalap pesusi ya pi kane kade ke bakadu bang pen kenya ki kular jong pi uhante ula domnya ka jong su ula septing yo jaba kan tip ilade bakade ka jong su badu ong wanom lej wan kendu swayanga sya e pidan menta lasim usong jo ka pun uong manga usong jo ngalek bu biang ya ka jong su saying ha ka jaka bakasa min shwa uhante udap da ka jing kendet ba usong jo unle kumta da ka jing dom ula lempat ya ka pun uhante ula ap halenti ya ka jong su kensan uwan bantan no ya ka jong su bad uong yalek no saying usong jo uong cholso bali pidan ka jing ting ban pha ya ka jong su ko ong to sya yang ban lek tang jipang ngakular ban wan pai uhante uong wanom lek sengup haken mau ya ka kular bangila kular ka jong su ko ong ho ngakular Henry tangkane ka we ngan lek menta ngakular bangan i japi wat ya ka jing imla jong ru to sya ngan lek ngan sawan pai kloy uhante umban se ban pha ya ka mat ula sya ya ka jong su ban lek bad uong ngan abe japi hang ne Henry tawan kloy ha kata ka por lapan krek ya ka bade jong usong jo da ka yori barkat mi jong ka haba usong jo ulawan lam ya ka jong su lawan ka yori ka ong jia ayu ya pi kumne usong jo uong ngalawan lam ya ka hang ne uong ya ka jong su yang ini ya rung syapo ka yori ka kenyat ya ka jong su bat rung syapo ka kamera klem ya kren ya ki badan syapo ing lawan rung usong jo bat ka jong su baro kila kendit lut haying kakmi ka yori kala khot jong su sya e pilajak laslam kakmi jong ka yori kala le menle kumba bom tibrusu Henry ka jong su ka sulengo klem tibi e ya kepala dep jabaro hadin kata kapor kakmi ka yori ka ong ngadang mut ka jong su kelawan pai saying jiso lada long ka bala ya sat no bat ngi saying ka jong su ka ong em ngamla ngasuan chane namar bang akwa banyu iya ka ying jong ka jong su bakumno ka jong su ka bayah serembat nga pan akwa ban wan pet ya ka ying jong ka jong su ba ka hek kesan hakane ka ying ka klemon wasa hang ne namar ka kerteng jong nga ka de ka jiso ngam de ka jong su kakmi usong jo ka ong ka de kata ka ong ho usong jo phim de ban pesusi ya ka yori ka bala i japi usong jo uong hato piru pim i ya ka jong su min shwa ngalale ya ka ne baro
namar ngai ij ya ka jongsu balayap lawan ka yuri ka ong ya ka jongsu balai piwan pinwit ya ka jing ij jongi habang ilatib papimde ka jongsu san snem ngelayat bat usong jo Henry pimut bentuk ya ka jing ij jonga ka jongsu ka ong wasuthu bakla om de kumta ngaklem ij usong jo ngaru ngalamut ban ya tektin no bat uwe ubreu bat kamut ban lej no Henry usong jo ong Yuri pin i kitiar badai ka jongsu menshua ka Yuri kelapin i yakidur babu ka jongsu menshua usong jo ong Yuri kilechua ka Yuri kami da ka jingdam bat katib ba ka jongsu kanam kan maushu ya ka e ka baladeb baro haba ka jongsu ka pej yakidur barem ka klem kan maushu ya ka baladeb ka jongsu ka kublai kadu ya baro ha kata ka ying hashua ban kan lej Henry kakmi ka Yuri ka lep menle yam arsab hakmat kakmi jong usong jo bat hakmat ukpa jong ka jongsu usong jo ula lej bu no ya ka jongsu kala lej no bat huante kala kdup yo u bala ap ya ka harus suro ka jongsu kala kemen bat uhante ru ula ai kasati ha ka jongsu man sedang no ka jingya de jongki nadu kata kapor ka jongsu kala kawang no yo kunjiri usong jo ba u ai min chua ya kadang kena ban bu no da ujong uhante usong jo ula raikut ilade ban ij no ya ka Yuri namar ula suthu ba ka jiso kamde ka jongsu usuthu ba ka jiso badai ka jongsu kan saya tektin no bat uhante ka Yuri kala kemen ba usong jo ula ij ya ka usong jo ula phadro ka we ka jingdro syapang ka beneng ha uhante kum kada ka jing ai subhaya ka jongsu ka balayap no kanderu ka jing ai subha ba kaddu ya ka jongsu ha ulum jing tep jongka uhante ulanang dro ya kata kadur na benta usong jo bat la jan dep artan kilayak men boro arngun uhante bat ka jongsu ha ka wi kasngi kladon ka jing khawai hapo ka klop da ka company usong jo ka jongsu ru kladon hangta usong jo ulah syong hajan ka jongsu ulah dikiat hadu ba unda bu aj bha hadin ka jing bu aj ulah yat bat jan kelon utong kulut iki bru ki bayat hangta hadin ulah lek kedup ha ka jongsu bat uong sungo bawat ki ngan sa kelon ngan sayap enta kamit bat uong ngamis palat epi jongsu lada ngayap no mentaru ngan saya syambat ka habnen ka jongsu kala pelaj no yo bat ulah kelon syamadan hapden ka jing bu aj lak kishu ka jongsu kala ino ya usong jo namar balamit kala mare no saying yo syamai ho uhante katba kadang cross na siliang lawan ka kali ka Yuri kala jang tengku ya ka jongsu da ka jing kendit kala kelon syamadan kensan ka bor jing ken mau jong ka jongsu kalawan biang haka kaken mau ru bakarak ti kaddu ya usong jo hakata ka jaka bat ubakot ya ka kerteng jongka ka jongsu kasedang bangken mauru hasua unlik pule sajengai kaken mau ya ukun jiri bakadang ba ai usong jo ka jongsu kala lewat biang ya ukun jiri jong balabret menshua hadin kelalap kelayam pa donut bakam la syuban itu ya usong jo hadin ka Yuri kelawan saying usong jo ka syam ba usong jo ula bu ai ukot jiso hakmat ka Yuri keladom yo ba ukan mau ya ke jiso badai ka jongsu ka Yuri ka yambat ka ong balai pi ong kumta ka ngelale baklaya pi balai ka pelong ya pi kumne Henry usong jo ulanang perta susu ya ka kerteng ka jiso hadin ka Yuri da ka jengdom ka pet non angta uhante ulat tho ka jeng tho sya ka jongsu kelapule sawan ha ka program usong jo la chai uhante uperkar ruha mensem uperkar ulale ya ka babakla bat ukwa no ban yathu ya ka jing shisha ha ka jongsu kelami ban le kendu ya usong jo ha ka program jong katba kadang syong lang ha ka ju kalif bat kakmi ka Yuri ka ong ngam su tenat ban penyetre lang bat usong jo kiwat no da ka wei ka kam ka jongsu ka ong ngam tre ka ong biang Meina kakmi ka Yuri ka kendet bat ka ong pilabit ne to ong biang ka jongsu ka ong
ngadi ka jungsu hatu pemken mau kakmi ka yuri kelatap ya ka jungsu kaken mau biang ba ka syatap ka por banang kena ka jungsu kelabat ya kti jongka kakmina jongka kelayak saj henry kamla syu ka jungsu ko ong ngamde syu ka jungsu ba min shwa wanom lek kayanga hadin balamit na pot liv ka jungsu kelamare ban lek kendu no ya usong jo kalaya syamar khmat ya usong jo ba uyai lang bat ka yori ka jungsu ha ba ka pe jo u kala kan mau yo u ba ude usong jo kala jan kelon usong jo u ong ja ayu ya phi ka yori ka ong ya no balaslam kala tan no yo u la ino ya ka jungsu marwei ka jungsu kala khot song jo Henry usong jo uklem kren bat ulek no syaka program jong u habala po syaka program kakmi ka yori ka kendet ka syam yo kun la jong u hante ha kata ka program ka jong suru kla syupe tu na jrong kla pli ya ka jong dro u hante u badro ya ka lenti sa benang kum ka jing ai subhasya ka jong su da usong jo baro kila ya takti usong jo ula kren ha kata ka program bat u ong kajaka bom don syu ke jing kuslai bom don syu ke jing eklat kade ka benang ngalamud ban aya kene ka persen las lamba syaka we ka briu ka banga ik an peni itu ru ya ubriu ubadro ya kane ude ucholso la khod ya ucholso ban ai jing kren ubade u hante ucholso u ong ka penen kajaka bang empat juyo le wala ka jing ik ka banga de ban yo ka penen kamla syu ban map yanga kensan uyu iya ka jungsu ulami nang ta ban lek kenduk ya ka henry ka jungsu kalamare ban kiar na uhante ulamare ula pertaya ka jiso hadin uhante uong saap knang yang ha kapor khat arbaje ha ka we ka pak madoni e ban ya thu ya phi de ban wan hadin ka program kakmi ka yori ka ong ya ka khun ka jungsu kelawan biang ya ka bor jing ken mau kayori kala kendet kensan lawan ka jungsu kala yu iya kayori bar kakmi jongka ka jungsu kala tur syakmat ka ong pilale ayu yanga bale ngan jakum ne ka e pilale yanga mi kayori ka ong wat kenno yangi ka jungsu ka ong yori pitip lut barok ka jing sisa pilati bangam dei ka jiso ngandei ka jungsu pile kumbom itu yanga pileru kubom itu yu hante uhin men jong pi watla pilaya syam yu uru kayori ka ong dei uhante ubapa yanga banom itu ya pi namar uting yo undu no ya pi ka jungsu ka ong hato piting yanga yo ngasawan pai biang sayen kakmi kayori ka ong bale nganting om don pating ya pi ka jungsu ka ong ngaken mau ya ke e pilale yanga totip ngam deju ka jungsu ba min shwa asu kuliang ya pida ka jingle jung pi kakmi ka yori kelatan ya ka jungsu henry ka jungsu kelak kenyat lawan kakmi usong jo kakmi ka yori ka le men le yam kakmi usong jo ka ong jiso pilale ayu ka jungsu ka ong madam ade manga ka jungsu kakmi ka yori ka kelon ka le men le klem tibrushu ka jungsu ka ong ya kakmi ka yori wale mile kumto ka ong biang madam ngade ka jungsu tonge yanga ka yori ka ong jiso bale pikran bi kumta ngida susi bang ladu no ya ka jungsu pipat piwan ban le bi yangi piwan ban kam nyala de penban pa pide ka jungsu kakmi usong jo ka ong jiso ngamti pide ka ba arsap bat ka basneu latano ya ka jungsu dagigat hadin kata kapor kayori ka ong nadu ba ka jiso kelawan saya jing jongi kala kami lade kum ka jungsu namar ba ka kwa ban yo ya usong jo ngam lasyu ban perkat ka jungsu kelami ban kenduk sa yo usong jo kayu iba udang nyat bar kipar lok jong u kelahiarna kalev kala khot song jo henry la syatan biangnya ka jungsu hakikat jong usong jo ka jungsu ko ong ya usong jo kakwa bane thui e ya pi menta henry om don basngap latano ya ka sabar ha ka we ka sngi usong jo ong ya uhante
map yang bangai internet ya kajiso wante uong to map yang ngaru ngadoni ban ai subhaya pi sawan hakapor kat arbaje hapok kapak korosel hadin ba wante ulamino lawan kayuri kaong hato kajungsu kelaken mau biangnya kebaladap uhante uong balai pinang kuslai syapang kata ngalamut ban ya tulut yaka syapang ki baro ngilai buri henry kelakut menta kayuri kaong hato pinyatu badai mangaban pin aksiden yaka sunggup hawat ya tu ya kata uhante uong nganya tulut uong yori ano sya kajungsu baro bapilatu ya kajing ignau songjo hadin kajungsu kelaken mau ya kebaladap baro kaken mau ya kipor jeng long kena baka pelut por bat usongjo kaken mau ru bau songjo ukudup yaka ha kaju kapor kelaken mau ru ya uhante ubalai ijaka nadu mensua uba pen pau ya kajing ijung usyaka kajungsu kajau emat layo ya kamesej na uhante bau ong ngan ap ya pi ha kapor kat arbaje bangadon kajing ai subhaya pi kajungsu kala ap ya kapor kat arbaje hapok kapak korosel kensan kayu iya usongjo ubasyong hapok karing karosel usongjo ulawan sya kajungsu banlek ya lam kayaka sya kajaka badon kajungro uhante usongjo uong ngati pikwa banong iye yanga ngati pilas dang ban internet yanga usongjo uong biang kan pano ya kane kajungro sya kajungsu kabalayam kabadon menta sya benang ngan pan mabru yaka namar ngasa aino ya kajing ich sakiwe menta nengko ngadang mud bapidei kajungsu namar bang ngamis palat yaka kakwa palat banyu iyaka henry piper bahana kajungsu ka bang ngamis baru ong saya tu sama pipat ka ke bapimut ban ong yanga kajungsu ka ong ladangan ya tu ya pi menta hatu pinget yanga Slime and see, one bed.